Iroi try sai sin pat ngai ke play pi paro ha kerteng ke padem portam ko jong jisu te ha kani ke video ngakwa pangan ai jing mut ye pi ki padang light na kani ke pop bat don ru ki pala ha kani ke pop te om le nai penrem ye la de nai ngau si ru ba pi la le persya la ne pi khlem le persya ru yo le se pi don dakwe pat ke jing ngau tho na ma don bon ba ki brio ki bala puli bhai ka ktien ke jong uplay ki la duwai bha ki la rawai bha ki smart ben kiu ki yen ke jong uplay tang ba kim pat kot shadu shata shaba uplay kwa ye phi te le se phi la kum ya la na ka mon ke jong uplay te la da don pat mano re mano na pdeng jong phi phi tip ya kata ha pa phi sneng phi pen i la da kim ko ngo phi la light na ka jing sha pen shi tom ha uplay na mar mangi kum ki nong ai ka tin ka jong uplay ha bang yo i no ri no ba ki le ya ka no kam bom dai ne em ka mut ngi hap bet bangin pen i bangin sneng na ma la da ngim sneng ne em ka mu uplay pan jing khen na ngi te philawan puli na ka kitab jong Ezekiel kal nong ka balai pholai pni i hang tu kumno ba lada ngala de bio i te begitu ki brio ki le ikano kono ka balong persya e ka mon ka jong uplay but chisin ba le hi persya e ka mon ka jong uplay te hap bet hi ban ot e kata kum bangi bet te ngi hap hi ban ot tang ba lada ngi kloi ban kala ba mon te ka mot uplay kampen sting ken ya kata ka jing ot ka jongi kumba u David haba ula laptop uang ai ngan hap hakakti ke jong ublay tela dangi la kala pamot ublay kampen sting ya kata ka jing pen shitom handel dangim kala ka pamot lay te kamot ublay u bitar shla la dangi le persya e kamon ke jong ublay te handre la dangi la kala pamot ni hap hiban ot tang ba kadang kham piang pat la dangi la kloi ban kala ka pamot te e kata ka benta ka banga kwa bangat ong te pun sin ngala jukran ya kane na ka benta ki babon ki baju pet ya ka channel ke jonga ngaju ong pet ha bom pat ya dei tanga te pat long re ba phin ya poi kha te don pat kini ki bala dep ban ya bakla samla shani shatai ru ki ya tho sotti ba kim ya tho re ba ki la ya bakla te ki mat chipon ha ka jing e hadin ha bot ki ba kum kita ki long ki hap an mat ya ka jing e ken te namar kata kam de yangi bangin le arsap te ki don pat kini ki brio ki ba ki perkhat ki ong namar bom suk ra hayeng te hayeng ru kim suk te de be ya tho ru don nong sakhi te kamut ngan sedu no ini ba i jonga te namar bangan sedu no ini ba i jonga te mlele rang ade ka brio jong ublay namar banga tinga i ublay ti ni shim da ka bible ngine pen gentang manga bat phi te ngin long no ko way men ta kasngi bat phi perkhat ba phi khlem le pop namar balai ba phila de bet hu shwa show blay te henre kata kam long ka badai nga ai ngu utrai usakri jong ublay menen upen gan mawi kata bat ngasgo kalong shisha kaba shisha kata ka jing pen kan maw ko jong usakri jong ublay menen hapo yeng mane ba kanu ka ba khlem don jing tip hi na yeng na sem khlem don ki ba sakhi ne em lada phi ong man chu shem tang ye ka bible phin ya pen kentang tang arngot phin ong bangi lai de hi tenga ngim le pop re kata phila bakla shipon ba namar balai namar habdon nong sakhi hab da tip de ki bah yeng de ki bah sem la da phi shule persya ya kiru ki de ben tip te ki bah yeng ki bah sem te om de re ken da ka phi le sop tang arngot phi la ya shimi ka bible phi la ya perkhat pa phi khlem le bakla re hanre phi la bakla te hanre la da kim suk ma kana yeng ru lada phi ya tho ben te kamut ki tip ta ba ka de ka si ya tho jong phi ta ba kim ya pdiang na yeng te ki don ki jat balang ki bala da ki mi ki pa kim tre ban pdiang ru ki pen ya tho ben te ki don pa ki jat balang ki bom tre re ban pen ya tho te kamut ada de ki tu ki jat balang ki ba pen ya tho te kamut ki mi ki par ki benahi te ba ka de ka singi tho jong phi men ta ka singi te ka ta te kamut phi la lat ke na ka pop te henre lada don batip manu ru phi le sop tang arngut bat phi ya pen kentang pat hakmat jong blay kamut phi te pop yo blay phi ong ba le te kanu hi ka bom don jing tip te kamut kata kala de be ka kam awria te kata ka de ka jing shisha ka bau shakri jong blay ru pen kan mau menen ni kata ba ngala jus neng ngala ju pen i ki ba bon ba te don ki ba ko ngu don ki ba sadla te ki ba sidla te phi hap ban chakri bhai blay khnang ba blay un pen sting ya ka jing pen hitom ya phi namar way ba phi la le persya wat habala maham ru
te kamut kajing jenjar tengi hap ban ngat hi bale hingin chui ro arsap ngate ngade ke briu ke bangam ju ro arsap dale le ru em han re ke jingshong hap ban kren la de la dene la de yanu ru nga hap hi bangan penbet bangan hap ban kren hi te namar kata te kemau pi ki ba la don briu teng le se pi kwa ba pin chim briu biang te ngan ong ye pi wat nom chuya shong kum to namar kato ka hap hakakam awria pi hap banda pen scam shua wat ong re ong abla don kon le re kamet kala dep jot em kam de kum ta haba pi poi ba unonu briu ba pi khlem pat ya bakla te kamut pentip shua shaka balang ya tho shua bat phila banya shong kurim pat bakata kam hap shu hakakam awria namar phila de shua kalong yeng ko jong uble da la dep pan pen ketang pi kum kalong yeng ko jong uble da ka badon ru kinong sakhi ken da nong sakhi tang i we ru nem kinong pen ya tho kinong pen sakhi la ne kinong pen scam ya pi la da kim suk makna yeng ha sem ru kata kam hap shu hakapop awria te lada pi pat pi le persya ne me kata kamu kalahap hakapop awria ken te namar kata kadau lada ununu brio uich shay pi unnom tre banya hap bat pi lada khlem pat don kajing pentip hagabalang lane khlem da don iba sakhi palat ya pi bat umla hiru ban chuan sakhi da menu khlem da poi hapo yeng mani te hap bana poi be yeng mani bandai pen kentang be yeng mani tela da pi ku ampen ya kentang pen kentang yeng ro hawan be de ki bri ki bala sle ki jong ble hi pan pen kentang namar ba kajing bo bet ya ka balang amde ba shubo lembu leman hari ka balang kadon ya ka an bakan peniat ho kadon ya ka an man penit ho ya ki brio sha uble te amar kata kadau ngi haban le renti khna bangin yo mat ya ka jing suk ki bun ki brio o ka ba e than man ko ngo e pi ka ba e than rengan ong e pi hoi kolong ka ba e han rengi yo pa ka jing kur kho ka ba ngimla bangin mudur ru ba kumnu ku mangaru ngayo kat kini ki jing kur khu han rel da phile renti ya ka mon ka jong uble phile renti e barok khoi nem kalong shisha ka bala kurkhu shisha ka jing im ka jong pi namar kata ngakwa bangan pensngau ya pi ki babon ba wat nom perkhat kumta ban chim be ya ka bible ya don betang arngut ya pen kentang hi ya le pastor hi ya le nong sakhi hi ya le hi ong pat ngi khlem le pop dala jenjar ong pat balai habang le biet ho to show balai balai ngolong kumta ngim de te bangin chupen ksan jubor ya de teng teng kibru ki pen ksan jubor ya de wat ya ka ba ngim de te ban pen ksan ru ti kam long ken ka batay hanrai lada don ka jing khang lat nang ni nang tai ru ap ya ka por ka jong uble malada uble kala kalanti lada ki bahing ki bahasam ki khang makna ru lada ki khang bom dai kan poi hi ka por ka uble hi ya kalat ya kalanti te da kumnu ru uble hi kala kalanti namar uble jungi ude uble uberti uble jungi ude uble ubakurku uble jungi ude uble uba khoi uba suba tingi hapanya le khoi haki e baro te kan mau kini ka wei ba ka bom pentip hi bat ka bom da tip hi bat ka bom da don hi kinong pen kentang kinong pen scam te ka mot kata kala ha pet ha ka pop awria te uble ka jing suk nyo ban kur khui philang baro i ro itra